na ka kitab umika galanong kabahenyo kadukot katsaw hadu katsan padkat tra hadu arpo to long unong shirai yala kipat ko tra ya ka kinhun ba melajin na marba kisa kinja wibriu hapoklau hapdeng kari baseso ai kinla ban bam plang ha kido lingi kabashan bat kagilid kumba kila jule menu tole kam phla ko try na kabinda jungi kumba melale hagito kisni menba melami na ijem omdan Blei ubakumba me ko try me wengno but me map ya ki pap jong kitu ki briu jume ki badang sa membitar sa junom henry me pen I bamme I jingi klem dapun men isen a biang jingi men yu hapok jan ya ki pap jongi pan men kendat ya ki hadu try keduriau men pen pau yela ke jings bun bad ke jing yet beyai ne yela ki pad Israel ki khun ki siu u Abraham kumba mela kular hakik pat men jongi nadu men barim ktien jong utrai kasam shispa lai ke khod I we hadu sau bad kindai hadu khadar tukir khu ya utrai komensium jonga kodo nu jonga tukir khu ya kakerteng bokhu jong u tukir khu ya utrai komensium jonga wat klan ya ki jingbe bha jong u baro mameu bamap ya ki jingpom man jong phi baro ma u ubapen kon ya ki jingpang jong phi baro ma u uba pelat ye phi na ka liu long ka jingyam ubaker saudong jepi da kejing I bat kejing sngolam un om mai shimai barbor un om bitar du junom un penchitom yengi kumba dawa ki pap chungi umle kelyang kat kum ki kams niu jungi kumba kinjang kibneng halor ka khindo katta ka kraw kejing I chung u ya ki to ki batieng burom ya u kumba jangai kami ngi na kasep ngi kumta upen jangai nangi ya ki pap jongi ka gospel kat kum Lucas bukhuj kilanong ka bakhatsan kad khod I we hadu lai bat khatwe hadu lai puar shisien la don bun ki nong krong khajna bat ki riu thala ki balawan bansngap ya u jisu ki pharisi bat ki stat ain kilastang ban yatnum une ubriu updeng sobha ya ki riu thala bad uya bam ru bad ki kumta u jisu ulakren kane ka pharsi u jisu ula ongru uwei ubriu uladan arngot ki khun shinrang ubakham ren ula ong ha u kopa aino hanga menta ya kaspa ka hajar pangade banjo uta ubriu la samnya kaspa jungu hapdeng ki arngot ki khun hadin khendiat sngi ubakham ren ula lum la lang baro bad ula len shariba jangai hangta ula pensirwa yala kaspa da kaba im pathar ula penlot kat badan tilakhi kanem sniu kabajur hagata kari bad ulas dang ban kerdu kumta ulalek bella hawai utrai shnong kata kari bad une ula pha up snyang yeu un jindala kloi ban pen kadang yarade da ki kom babam kisnyang namar omdan ba ai yeu khadu khadwai ula kendet ben riu ban ula ong baro kinong bala ipa jonga ki pahu pahai kabam kasa pan nga pat hangne saba ngan yapthan ngan yeng join bat ngan let shai pa jonga pan ngan ong ko pa ngala le pop persha yaw Blei bat yapi ngam long shu ubaben papin khot khun yanga to le yanga kum ya uweina kinong bala jongphi kumta ula yeng join bat ulami banlek phai shala ukpa kadba udang jangai ukpa jung u ula yo I ya u kado nur jung u kala dap da ka jings ngo snei ban ula mare ula piam yo khun parula do yo u ko pa khun ula ong
ala lepo persha yau Blei bat yapi ngam da washu bapin khot khun yanga Henry ukpa ula khot yalagi shakri gloi ula ong wanra ya ka jan ko bakodor tam pado pen kop yu pendeng ka sakti ha ka shimpriya akti ju pat pen phong juti yu nang da khi pen yam ukhun masi bakin sai tam padongin yalek men bat ya khawai nabau ne ukhun junga ula yam menta ula impan ula ja menta la shembyang kumta ka jing khawai kalastang uhenmen ula dang don halingkha hakata ka bor enda ula wan phai haba ula jan poi haying ula yo sngo ya ka put ka tem ban ka shat ka kmen ula khot ya wei na ki shakri bat ula kli ya u la jia ayu ubara jung phi ula wan phai la phai ktien uta u shakri bari pa jung phi ila pha penya ya khun masi bekin sai tam na marba ula yo byang ya u ha ka jing ko jing hya u henmen ula khidom pat tre rung kumtau khpa jung u ula mi ban ula stang ban khro ya u pen ula jubab yala ukpa la katta snem ala trekum umrao nak benta jumpi pan ngam shem tam sneng ya ki hukum jongpi phila ai ayu yanga wat ka wei ka blang ru em ban ya khawai padla ki lok junga Henry tang shuwan phai uni ukhun jumpi ubala bam du ya ka spa jongpi bat ki nuti phi pen ya daw khun masi bakin sai tam na ka benta jungu ko khun ukpa ula phai ktien barbor phidon hangni batnga batkat kama ngadon kalong ka jompi Henry kaladei bangin yalek men bat ya khawai namar uni upara jompi ula yam ban ula mi pan ula ja bat la shembyan ka gospel jong utrai